Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ka LS Emily Production ha ka khat South Rik ubnai nailar arajar artuai kala pelaj paj ba sa ye ka wei pat ka official music video ye ka bala ai kerteng hapne ribhoi ka ba keren chapang ka jing penne pensa ya la kariti ka dostor bar ka jinglong tanrai hapo ka them ribhoi Yagani ka music video la pelaj paj ba da MLA Jongko Umsning constituency uba Jason S Maulong ubalalong kumukongsan hagajing sakhi lang ki MDC ki baganthop ya MDC Jongko Nongpo uba Balaji Rani ka kong Magdalene S Maulong MDC ka Umsning MDC ka Umroy uba RR Kharbuki MDC ka Laban uba Mitchell Wankar MDC ka Maulai uba Taibor lang Pathaw Sardar ka Nongpo Sardarship elaka uba Wan Prangs Em Nongshai lembat kiway Yagani ka music video uba la direct da uba Lancius Emle larwai pada ki saungut ki samla ki bapau ka ribhoi ki bakentop yo samla rigid khamdai usamla Gregorius Maring ka samla Badari Nongshli but usamla William Jones Seliang banalor kata hagani ka music video le simmentalang ru daga MDC Jongko Umsning kong Magdalene S Maulong Nang tadi uba Lancius Emle uba Rigid Khamdai kasamla Zarina Marbanyang kasamla Safi Maulong baru samla William Jones Seliang Yagani ka jingrwai la tho balashna da uba JD Maring badi ka sur jingrwai la penbit penbiang pad da Udenzans Ron Halos badi ka director of photography but editing la penbit penbiang da samla Wan Pensuk Makri di hakani ka por ngaso ban Priang subha YP ki balai don lang mangi hakani ka no kais ni hangni apo snong phamber hangni apo jaka jongi basik khat ibarani te ngaso ban priang subha mar bangidap daga cing sukman maka dikasian ka paningkong ka ba hakal tia jonga bangat penmi iki music video lan iki films bangan yo ban dia don lang kumne ban dia lum lang kumne ka dikasian ka paningkong ngalapun teli ki music video t-shirt film ki film po hol ngala yo ban peni ban china mereka ni kepat kedai kesin kepat kampir hakiwi pat ki bang ngaladan blok bahajan idon kata responsibility idon kata ka jingkit kle kata ka jingkit kle kalong ba kumno in ban penne ya kani ka riti ka dustur hani ka thamri phai lare ka siaw ka put lare ka bam ka di karam tenrai na habro kilyang idon kata ka responsibility bar ka ngai kani ka jingkit kle kan ai min sem iki wei hang ni ka thamri bhoi hi abang i ba ki ni islam ki banai ki badap na i ba hang ni thamri bhoi ki khun samla hi bro khun samla ki badon hang ni ka sap ka phong jong pi kample no e ha bro ki liang ha ba minta pi pe po youtube pi pe ki ri bhoi ni pi pe ki batesi na i ba ki khun samla jong ni la ka sap ka phong jong ki pen i sha ka ta ka talent ki kample no e ba ngai ka ta ka jing tre shi tom jong pi kan urlang ba pinang kiu sakmat ha bro ki liang hi dengan ai kublero hamni idan i temusan arar makudo bolong i XM MDC bat CM i bolong ru i breu bangi it ngaya jan ba ju ai jing mot hi ha borok kilang hi kublish bun temusan i kapor jong pi i ba ren tren mene angot ki MDC kyong ba shwa fi habi fi kwa ban tne i kapti dustur pi i kan ne video mene kalong ko video ba kani kan ai men sem ba nangni shakmat kamde tanga LS production ba ki wei ru kin mi shakmat ba kin sutho bangi dongkam kata ka jingmut ba kata ka jinglong bangin ya trailang hakani ka kinti haba pi phai pi i ba hakini ki bnai ki badap ni khun ki per kini ki tayo ki badap ka jing thombor ka sarkar asam hakin ki border issue ba apa ki border kalong ka ka susi ngayo balik sport yang kuli ngayo kan pelong kita program banga support tenrai support benia bakla judan ni ka jing bakla haki for government swa pada kamdei bong bakla slam palat ninang la ban penbet ya kani
habang iyong bang ala ban baik ngomong kon ong ba baru khot pi ki badon ki MDC badon hamni nga badon apa ko sarkar ginya tray lang he kani ba sutra ba mene ba ki ong ba ya kata land bill do kinya paso kata ka badodong kam do hak pad do nga katang ya kisking i ba kinang shaklon kini ki jaka jong ni ningi pat yo hi kata ka land bill ka pura ka belum complete ka ban protect ka jaka ka puta jong ajong pi nangimla ban protect ka jaka puta kumnungin protect ya kata ka riti dustur jong lagi ngihap sedang nanguro nang no bat kani ka jing sedang kan sedang nadu ki po ba men swa ngila ya kun bangin nang ya beteng kata ka jing kun banganget bangin ya poi sha ka thong jong ka jing job kumi kre menai MDC local MDC na krendet ka bapra yes ngila dong kam haban no pipet de ki kriteria habro ki kriteria ngi sai ngi la de ban rom kan krendet ka bapra habro kiliang kadai ka bong habang iya tai ni apo assembly keren na English teng happen ba kanong rum jungi tien jungi ru kalau ngabaklan habro kiliang lami kiri ustad adu mensua lami ki scholars lami ki bagi belada PhD ru beri kasih pengai ba kani panang ni kan beteng susu kai kababah kanta kari kan cak diri berfan sutenat bang iba hang ni ki MDC mo ndi tang nang ni nak them ri boy hi i MDC na po laban lang ni MDC na po mulai do nang han ni habang ni khun ya kano yimdei bangin su ya pher jaj na jukran na kapor suni su pher jaj su pher nyam no su pher balang kawara ka ka basniyo habang ikwa bani trei ka babha idong kaman ailang kati kamon bakadian pi ki MDC pi don ka tebenta ka ba crowd pi bane pi ong bidi ka state kawat kadai state kawat but pi ru pi de ka kandro ka ba khaddo do kaban protect kaban ya dai ngai pi kaban ya dai ka riti dustur ka jingrai ka sutrat yo on pelaj mane beni ka riam ka phong ka bet ka sel ka put ka tem ka bam ka di par kani kharan lo kumikran iyong ba nafikwa ban tip sha he kata tenrai kadai sakini kitan wasutunat bangi di belong proud di belong sorong bahkan ne kata dari tiga dustur kata kajin full try kanang ne panganget bapi di badam hang ni kata ni inang ye beteng ni kata don kajing songsingan ka bakrau habangi iru ya ki khmat ki barangba jong ka dong ba kathan ki jongi kentop ya i ba rangkensai makado bolong UXMDC XCM jong ka district council ki jongi hakipor ki baladep ban ai si bun ba ki jing syakri ki jing pen internet ki jing pen baha naga benta ka district council ki jongi haki snem ki ba mi idon kum unong mi khmat jong ka dong ba ka thain ki jongi nangni idon ru hangni ipaim isada jong ka ilaka nongpo ijongi ibadat ban ai ki jing kren ka basotenat idon hangni u sketri jong ka ilaka nongpo iba ston singkli nangta ilok jong ikong Magdalene ibang iju itu itau ba nangta iba biren singkli bade chairman jong ka CNRD block umling mat kumju ru ya phi baro ki baydon nang ka por ki lok ki lukai kat be elang ngani ka singi ni penpau jing sokumen na phi baro ya gani ka jing sakhilang ju phi ba jo kum gani ka por ban ya chem hapdeng ka jing ka babon ba ka perthai ka mat hagani ka singi mentah ni don perlok baywan lang bat ngaru iba elfas sadap bolong ru orang ba snong jong ka snong nyang berilum iba jidi maring perlok bangala itu nadu bangadang red ilade iwei ikaitor jong ka dong ba ka than gi jongi ibalade penmi ru ye gi jingruai gi babun ba hakisnem gi ba mensua ilarwai gi jingruai jong ka jing internet jong ka gari boy ga bi ki jongi ya ka jing riuspa jong ka ne ka bri khat arlengdo ga jongi ki balarwai shapang ki kshat shapang ki lum shapang ki jingdon jing em jong ka ne ka dong ba ka than gi jongi ibala kompos ru ya ka ne ga jingruai ka bangiyo ban pelai menta ka singi idon ka sap ka bau blei ul ai hai ila pendem kam hok hakapor ka beng naga benta ban kirsu thia yangi ki longdin ki mandin banginang ban nyautang ya ka ei ka bau bare mujongi ule naga benta